Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Hadian ke jing yok priang ya ke jing ot jing nam na ginong song snong halor ke jing bom don boarding la bon Sngi na kaliang UMDC ke Mawkyrwat constituency ubap pen kraw boklin karjaren ha ka arpu south rek jelio arja arpun rio ula lej banye kendo yo junior engineer JE ke MEPDCL banye merjing mod halor ke ni ke jing e ke blak ta jor ya ki pat ba ka than Habakran cikilat pathai kubor ubap pen kraboklin ulapen pau ke jing sokia namar bamenta lapalat shisnem tam empat don setia usap divisional officer SDO ha ketai ke office rekam kabala banlong ke wei nekidau ki bapen slam ya ke jing syakri syakipat ba Ula ang ru bagajing bom dan boarding la south Sngi lentar kalawan ra jing e shipon ya ginong song snong kam tam e ik samla puli ki badang dan hapedeng ke por puli bat jing pen kre ya ki examen Kumta ula kentui ki bor badai pej bakin simkia bat banwat lat kloy ban pen bej no ikani ke jing e knang baki paj ba kiram hab ban mat chu yakini ki jing e ki man la kapor Nolor kata uba pen kraw boklin ula pen paru ke jing sngokia halor ke jing long jing man jong kat tu kat ni ki Jaka boat transformer ki brakala long kum ki pung namar ke jing bam don ki jing yada ki bapaka Ula ang bakane kebu jing ma ya ki paj ba bat kum unong mi khmat kwa bagi ni ki Jaka kin kala long pen ban kum ki pung bam Briew damar ki jing ma ki bala ban mi lada sem khia kloy da ki bor badai pej Ula dawa baka MEPDCL bat kitanat badai khmi bakin le e mardor ban pen bhaya kur kom trekam bat ban pen tikana bagi paj ba ka Mawkyrwat kin yo e jing sakri boarding ka babyang bat ka basngan Ngaji kot ki bagul ki kmi ki pa ki khana school ki balon na ki exam ki prepare nama ka jing leplat la ka mo south Sngi lenter ko Mawkyrwat bat ka jing leplat ka ba kha ha ka dong thain Mawkyrwat bat ka dong ru ka jing ut jing nam ha ki kap tu ka ni ki Jaka ba ki ni ki machine light la ni ki transformer mo ki la tap kila kum ki pung tidak lain juga kum nong mikmat ngalai ban ya kendu yu SEO juga ni ka MEPDCL kapo Mawkyrwat dai ka e ka bang sosi ka bang ilap kalong ba la shisnem tam menta ni kum ka dong ka than yim don tang yu SDO ru pan kmi pan pet ya ka office pan peniat bet ya ka kam ka jam Walong tik kum ka link kem umaji. Kabala penduk nong sibu ni kipat ba jong ka than namar ba ka jing leplat kha ha ka dong than jungi le ka jur ba. Te mental le yim don tang yu het la du kli pan pet ya ka office te kalong ka e ka basnusi ba. Bat ngasusi ru ban tip ban yu ki lat patai ko por ba don ki Jaka bu e ki machine la dari kita ki transformer mo ba kila kalong kum ki pung dok kha Kiba bu jing ma sikare e ka yat ka yang ya ka im jun ki pa pa jong ka dong than Mawkyrwat bat ka basnusi kalong ba ki don gini ki Jaka bu e gini ki machine line kiba la kalapung ki don hajan ki lenti ki sengkin kiba ki khna puli ki khna school ki yat ki yang ha te habang ala yo i ya gini ki khubor kiba bu jing ma ya ka jing ka jong pa pa na ka jong hi ngala persang ban budin bat nyilap ba ya kan ka issue la depan pensno da kasnong ki niki khnir banai te ndre kan ka kam la sakut bat hadu menta kam pat long kam te na kan jonga kum u nong ikmat ngala persan ban yakren bi bor ki bahalo ban yakren ru wat pat u jonga ka office u ba in charge menta nang te na Shillong ya kan office ni po Mawkyrwat bat ha ka jingwat jingtip jonga kolong ba kan ka kam hadu menta kan sakut patla ban le e kan ka kam bat na kan junga hi kala su karpat ya ki bor ki bahalor ba kin kham ya pen kloy ya kan ka kam ban pet ya kan ka chinge ka ba ki ba ki mat kham tam ya ka jing kala pung dok kha jong ki Jaka bu ya ki machine light namar bangam kwa wa ki pung dok kha bu ya ki machine light kin kala ki pung bam Briew te na kan junga hi ngasukwa ban kentu ya ki bodon ha ka bor ya ki bodon ban banta ha ka kam ban kham ya sim khia ban kloy ka kam batru ban pet ya kan ka jinga ka ba kipat ba ki kan du khnang ba kan mlap kan do ka jing susi te ha ka ba pat pat ka jing lip lat ka ba kha ha ka dong ka thai Mawkyrwat kumang ka sothu hadin ka jing putin ka jonga kumbu no mikmat ba namar ka jing bom don yu SDO le du khli jo kan office ban pet ban pniat trenti ki kam ki jampo office kala wara sibu ne ka jing ko bat kala ta sibun kam ta mi khna puli ki badani exam ki prepare
Tian agreng jonga kum unong mi khmat nga sukapat ba kin pan kloi pan pha yoto SU in charge ya kana office light jongi po Mawkyrwat khnang ba kin nom mi issue gi jeru jor khnong kata than ru e khna pule ba kanom don than kata ka jing liplat ka ba kha la yo to head la ni do bo pet ya kana office ban khmi ya ki jeru jor ki ba ki pat ba ki lap ki ya sham hangana ka dong than ka jongi Habatien pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba madon ka sharp plus F menta ka Sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya